Hello paralok, nga mut ban kren kumne shaphang kine ki kynthei, namar ba bad kumjuh ïa u shynrang ha ka por ba ki ñiah bike. Te ka long kumba ki shiteng khlieh shisha baroh baroh, namar ba ka kynthei lada ka ïaid na khmat, te lada u shynrang u pan pass, namar ka dei ka kynthei kaba khylliew, te kam ju ai pass. Ka mut hi ban ïaid beit sha khmat ban ïoh nam ïoh burom kan. Hynrei lada dei ba ka la suki palat em, ka la dei ban ai pass kan mo. Hynrei kwah ïaid beit sha khmat, kwah ïoh nam, kwah burom te da hon shi hon ruh. Te imat ka sngewrim ban ai pass. Te khamtam eh kumjuh lada u shynrang ruh, ha ka por ba u ñiah scooty, lada dei ba u kit kynthei shadien em, u sngew khylliew, u sngew meng, u sngew khraw, u sngew ha lade ba kat nga. Te ka jingspeed bike, ka jingspeed scooty, ani la i shyrkhei. Ka leh kum kito kiba don jingduna, da dei ba wan ka kali kaba emergency kum ka ambulance mo, lane kum kaei kaei ka kali kaba kyrkieh kam kyrkieh jam, long shu buh kum kali sorkar lane ka kali ki nongpang mo. Te ha kata ka por da dei ba um lah shuh ban adjust mo, ba da dei ba poi ka jingïatyngkhuh, ka mut ka long kumba shu, ka long kumba ong noh, ym leh shuh kumno hi, tang ba long ka la bun kam mo bad ki pulit bad kumjuh. Kane ka jingkren jong nga long nga kren shisha hi, namar ba nga ruh nga la lap mynnin ka sngi ha por ba nga ñiah scooty. Te ka jingspeed to shynrang lane ka jing, ito i kynthei ruh, haba u la pan pass, u la hon, em, im ai pass, i ñiah beit na khmat na khmat. La long kumba ong i khylliew te, i sngew ha nga mei. Hynrei lada phi kwah ban ñiah scooty, ñiah kali, ñiah da ka jingjemnud, wat ju sngew khylliew, wat ju sngew meng, wat ju sngew khraw, tang kine ki kyntien. Wat ju leh balang, khublei shibun.